Tementari lawan Dr. Bom bat Bak Gabriel kai ke banjai Bak J Bak Malaysia ini berat dia ki pada. Lada ke AICC kalau pediang ya ke recommendation jongi ki jinglong MLA tukpor ban ai presidentship ya Ibak Charles ndai ka Kongres Kandang Long intact. Nga sayong bahagi program college ngam juga court politician namar ba, they are not the good example in the society. Baro kawei ke jela ke dan kami ke development. Yes, baro. Bersusi pada yo kam bersusi pada yo dan ki jaka bala pular blok le saya tamu wei mo blok pun. Kam dei. Pen I ba plan ke development hapo jong ka ruling jong ka NPP hi kum bakalong menta. Ijo penban baki jiet tapi sanu ngin wana ka jingman toy sanu ngin wana ka jingman toy. Te hakatu ka rukam te ka penpat sisa ke jaga. Ya ke synshar ke khaddar. But you'll get your time. It is not correct. You'll get your time. No, it's not correct to say that only namar ba por ba kimi por in the ruling will get developed. Por ba mi namar ki MLA ki ong uptas. Kublai Polok sa sising ipidang subhay pi syagani ke program ke jongi ke tawi khot ke Rynsan Iathir ke program ke bangi kren Iathir jingmut bat ni peliu jingmut halor kimat beper ki bektai ke imlang ke salang ke jongi bat minta ganti nginya kren halor ke jinglong jingman baga jingkela ha ke hima sima bat ke synshar ke khaddar ha ke jela ke jongi hadien ke jingmi no joki laingut ki MLA ke seng Congress ke tai Dr. Celestine Lingdo na umsning iba Charles marnga na mahati bat iba Gabriel wa lang nong ston ha kini ki tayo gi bralen but kumnu kini ke jingle ejuki kala banwan ra e ke jingkela ha ka kam san hima sima hi but ha ka panel mata sngi don ya laingut ki nongmihkhmat jong ke seng NPP ke seng Congress ba ke seng VPP bangi don ri we nong pek perman tinga pediang sngop ha ya syakadiang ke jonga iba manual bedwar iba dei I nongmihkhmat ke seng Congress nang tangi don iba bat scammer bo na ke seng VPP nang tangi don I Reverend Krisoy bor perto iba dei iwe ni columnist hari ni jela jangi bangi dan rui ba Himalaya Muktan Shangpliang ibade nongmihkhmat nong hadien jong ka NPP dia ka jing thmu jong ni ka jing kran ba ka jing the jingi menta ka si ka long bangin ya khmi bnya bangin ya pek bangin ya kran halor kata ka jing kala ki blawan ha ka kam san hima sima ba ka synshar khaddar hadien ka jingphet seng jong katu kat ni ngut ki MLA om tang ki tu gilai ngut ndre ki MLA ki ba letru but kumnu ka ni ka wan ra ya ka jingkala ha ka kam synshar ka khaddar hato ka don em ka jing scam ha ka sarkar but kum ta te ter bnginya kran ru halor ka ni ka jing du no ka jing kershan ni ka jing shania jong pajba nginya kran ru halor kita ki ethics but kata ka nongrim tenrai ka ba ki nongmihkhmat la ni ki seng san perthai ki yang but ngini kran ru halor ka bha ka mya jong ka synshar pai ba hi la ni ka democracy tinginya zdang hi ka ni ka jing ya ther jongi da ka ba ni kran chaphang la ni halor ki ka jing shania ka ba upai ba hi udon ha ki nongmihkhmat ki jongi ba ki seng san perthai ti ka ni ka jing kliben kong ka ni chi ba manual ti ba manual hadin ka tu ka jingmi no jong ki laingut ki MLA ka seng Congress nei tingi iba hato hadu kat nu gani ka jingphet seng jong kini ki laingut but kitu ki we ki MLA ki blalej mo hadu kat nu ka kta ka jinglong jingman jong ka Congress lani kata ka organizational setup but om tang ya ka seng hindre ki pat ba ki bekershan ya ka Congress na kawei ka posh kawei pat kum PE kum noi ka ni ka jinglong jong ni ka kamang Ka shulong ni mo kong ina yasdang na ka organization na tharai nga kakam hima sima kakam pajba ina sang be chwa hi ne pajba ta haba kidon kinongmihkhmat kiba yale ban yalat no nagaseng ka ba ki la job ek election kadon bihi ka jingta mo namar ba haba upajba ulit thabot upajba uklam lit thab etu ka bot tang na kerteng jong phi morbai upajba uthab ek bot haki kendon ki bala bot na ka parti tu telada ki breu ki pej yano por ki thab bot ki da jet kan ki jet ba em nge scam ya ka let's say ya ka nongdem jong ka parti but nge scam bu ni breu ba mi hakmat uyale ban kentiu lang ya kata nongdem mdei ba ong ya ka parti ndai ka nongdem jong ki parti ke ka parti ka stand for ke ba ka yang rasong ka parti ke te haba nongmihkhmat uphet kapen I ba
babon hi na kinong thabot kidan ke to ka jiksong ba abang ngi thap ya phim dei ba ong ba ngi thap tong na ka teng jo phi na ka bang itanat e phi ne bang su tanat e phi ngi thap ke ke be tu te kadan be hi ke jingta na ka liang upat ba ngathai ka forefront media kala le e tu ki sur jung ki pat ba ba phi le ma phi hang tur phi osngo ba babon hi nu pat ba ba ju bam udan ha ta ka jing ba sngo la nget ma long kim pat sngo thu ja yu kidang sngo so shok bit long ba kum dum ta kala ban long ba hadu kan ni te kata te kan don bi he ke jing ta te nakaliang ka parti le ke sulong no ho an balik kan don ke jing ta ke parti kan don ba hi kan namar ba mangiru por bangi yang ka parti kum ka organization ru ka dan lang hi te bat ki te nginget scam ba ki nget be ha tu ki nong rem jong ka parti kan te haba ki nongmihkhmat kidang don ba ka nong rem jong ka parti ba ki ya lang ba tu nong rem tinggi don hi tang ke jingman baki le si kin syong mo namar kum ka set up jong ka sarkar khaddar mo pidon kam bite ki ba syong persya ru phim dei mu om bu kat banan betang bu synshar kan long ta kan kedai tiangan klinik jingkeli ba ari doktor merbo ma te ba ba pi pet ya kani ga jinglong jingman jo ka sain hima sima dei hadu ka nu pi tharai ka kta pare ga jing sngo jong pai ba namar ba kumai ong iba manual meneng habangnya keren bagi brio jong gitu ki constituency bona pren chuki ki papun pa ga jing sngo diaw ba ga jing sngo benya halor kani ga jing le kan ti hadu kanu phi ba kum kini ki kam ni ka jing phet seng na ka wei ka posh ka wei pat ka kta ka jing shania ka lani ka lam no shka ta ka jing do jing kermen ka jing do jing shania jong pat ba Pi kidon ki nong thabut kan ya kata phanlap kidon lagi jong kidon kinong thabut ki babut ya breu kidon kinong thabut ki babut ke parti kidon kinong thabut ki bala ban ong tongi jet lang ya breu ba ke parti kidon te apa pipet ya kan ka rukom jet nongmihkhmat hakikat tu kan constituency pi isi syaba kida jet ki breu kida kile jekenong ko parti ru kim lai ki job bet dan pada ke jat constituency ha ka ki parti ki don kam ha te habang kawei pada kalong kum ni ke bang aku ban ya keren ni kalong ba kini ke jing ya kan tiap seng kum ni kan kam dei ke ba thamai ha ke jala ke jung kini kala jian ru menchua kimi na regional political parties ki lecha go congress kata te nabat balai ka hiar ke regional political parties hangni ru kadi ka tu hi nabar ba ka congress kala lap mi hi menchua kata te ban pediang ya ki ba na ki wei pat ki parti khamtam shwa ka arajar ri ba ki wan rai tu ka amendment ya ka 10 schedule dang man shwa le ka subha digin ka jing ya phet ka jing ya rum seng ka ba lengai te kani ka jing kani pi ka wei ka long ba hang ni yu i khamtam han dia jongi mo but khamtam e hang ni hanor east lap ba ki kani ka ideology kampat rung pat kampat trekam hakinok thabut ki jongi but what haki politicians ke jongi ru ngimpat don kita ke ideologically committed politician dan nai kita ki politician ki ba nget halor ko nong rim but what ki nong buru ki don ki nong bur ki ba pat sha ya ka ideology but nomor kata pelap ba ka ideology haki political parties in dia jongi kimda terekam kata tabat ki manifesto ru ki sulong formalities sik te Henry penlap hang ni ko makan ki election ke ba arajar afsa mo ko ki MP election tik ui hi ba ka don ka ideological distinction menakani ting ui ki don ki bre ki ba vote persai ke BJP bat ki ba vote ke BJP hang ni kalong ideological differences ka don but benakani ka MLA election Meghalaya ru ngemla ban ong ba ka ideological divide kam don ka don namar ko menakani penlap ba ya ka kadon hi ki haki constituencies kan ke bakani ideological sharp distinction kadan tina terau kadon menakani ki pro NPP pro BJP ki don belum anti BJP anti NPP tikin ka kam kolong very clear ko menakani de kani pi ka wi kolong ba ki pai ba mentaru penlam ba kilas dang man suthu ya ki ideology chong ki party de haba kani ka jingphet seng hadien jong assembly election arajar arpulai lani ngila barong hadien jong MP election arajar arpusau kalong hi ko ba pi betray yo pai ba namar ba pi
kawei kalong ba kamtam na kani kongres ka kongres dia kata kalong ka don la ka jong ka ideological position ka jong ka campaign kalong ba ka NPP ka trilang ba ka BJP hang tu pi dia minta ondala dep ka election pi le join bat ka tu ka party ka ba ki pai ba ki kimmon kumai ong iba manual mene ka ba kalong bagi pai ba kimmon ti kamot ka don ni kan ka jingta ya ki pai ba bat kawei kalong ba hang ni ngi don kam nang ni sakmat ru bangin don ya kita ki pe nongmihkhmat jongi ki politician ki belong principled ki belong ideologically committed namar kani kan rai ke burom ko jongki namar kuma mentang nong pi ke burom jongki politician te kamlon ngangaling ni kan ya thu hok ya pi ngangai kaya college ngas ngau le ran man khot iki politician saki official program jong ki college na barlong ba bad example ki students kata ka dik personal opinion jo ha la ta rao nga chai ong ba ha ki program ha college ngam ju kwa khot politician na mar ba they are not the good example in the society abang ikran halor kini ki principles baki ethics pastor shko ban clear phimo namar ba ngi kani ka jing tiap seng kani ka jingya pet seng ka jingya peni so baki baki party tingi iba upat ba mentau la long bastat mo upet perman kini boro kan ki bajah ka jala ka jongi but kabai smusi kalong ba minta ki ong rekong wei la sha ki ong rekong wei but ka to ka kalam mim nang baklang pila de ki mim shi bon dei te hatu pi pisngo ba kani ka jingle dei jong ki nongmihkhmat ka jongi ka ta ya kata ka political conscience what about ethics in politics to kublai sibun kong iban ningkong nganai kublai so pi baga team ba pidang suyo award to kublai sibun ni kani ka por ba pila khot lang yangi bangin ya thir kani ka por ya ka jinglong jingman ibaba skemi ong ka badai kamdei ka bathmai but nga pade nga don susu banong bangam phla lada kini ki khindiat banai ki khindiat snem swaban kut kini katam lada dang don su ki bandrung ki ban le ki ban yakhi sene chatai ngam phla ya kata tin rei menta ka ja yigini ki lightly ki constituency rei ha ka ying dor ba thaw an ka barim ru ngi kan mau ba khaddar mut season mi na ka congress ki mi tin rei to menta ngan ladang ade unong thebut jong kini ka wei ni kini ki lightly ki constituency ngatrai ngan dap da ka jing sayong ka jing lingo but ngan chu ai da ka nuksa la da khun uli school St. Anthony's dang step ula mi upong da uniform St. Anthony's da jan mi wan pai siyeng upong no da uniform jong ka pain mong jangan ningo bada ngakli bale me pong ni uniform pain mong wong em da dang ampong ni uniform pain mong ngan pas matric ti kini ki nong thabo jong kini ka jong kini ki lightly constituency ki dap da ka jing lingo pila da ka ja ka jingkala Hakapor election, ba let's say kini ka constituency minswa lajit yu ba uba na ka party D, but minta pada ngi jit no yu ba B uba na ka party X, kata te ka biang, ti minta te kadai ngangas ngolem but ki nong thebut, kam tam but ki tu ki bajit, ngana example, ka Mahoti constituency. Ki jit namar ba ki lakwa ban kentat ya wei ni ki candidate jong ke NPP uba dei na ka wei pat kesno kum ka Mahoti mo ki jit du lawan nong du try snong nang tu ngam dan ei persa inu dengan su ain usa but aga constituency sning ru ka ju hi ki jit i Dr Bom namar ba ila jingmihkhmat teng ye ka tu constituency idei na ka tu ka than but kum ta ki nong song snong jong tu constituency ki kwa hidu brio le jong wasa ang tu nang ta kum ka nong stoin constituency ru ki kwa banwan ra ye ka jingkala namar ba u MLA u bala mi khmat ye ki shwa ye ka ne simla le se ban pendep ye ki katu ka ni ki kular ki ba mila khlei mo te ka jinglingo su jong ki nong thabot ka long ka ni ka ngi hang ni lai ngut ngi lai election lai noi ba scam mo
Haka por bingin le yalap election ni kular mde tang bangi kular ni da kobru bahapo sis pas ni hapo ars pas ni ngangan le kumta kani ke parti ke jongi kan le kumta kan wanra kumta hinre da fila job da la shaje pilong namar bangam dan haka bor synshar ngam la le ye te katate kam peningo ndai la da fidei nongmihkhmat ubas kem jingmon persang ban pendep ye kita ki ba pila kular ba pila ong pila maj phang ha kita ki manifesto jong phi la ne ha kita ki jingkren ki jong phi te la da phimla te I unsara upai ba ka ta ka sin benda ka ba phinyang biang ba ngangej ba upai ba la da wi ye ka sincerity ki jong phi ye ka jinglong khu min sim ka jingsida ki jong phi nei pila ne phimla unum e ti kata gede kawei ke bang aku ban mai phang ha gani ke por ti le sila radang dan isu bangini kan ngin saya kan ni teman ngin ngap ya kasing NPP mo ba hima hoi hakini ki singi ba alai dei kini ki tayo bla lai menteri rang ba kejala ukon ra sang ma nang tau sembut menteri rang ba iba presiden song kila de ban kren halor kan kamat ba kila pediang sngubha ri ki lai ngot ba wan chaka penyeso ila dia ba ke NPP mo tika jingkali jonga ka long kum ni mo hadu ka nu pi so scam ba ka kini ki lai ngot nei kila ban pen scam lani ban pen klan ban kentiu ya ka seng NPP namal kum ngan chu ai nuksang ni mo haus nam arajar khat phra haka tu por iba dango na porani kor haka ujob na Congress hendrai hiar shuki no banyak koni ka by election na ka NPP and ka basmusi ka long ba usha rem no tika tu garitang ka wei na kinuksa ngin shem ya ka nuksa phiru philong iwei na ki MLA ba phi ya khun na ka BJP hendrai phi sharem no nang tangi doni ba George ngi doni Zenit ya dikan shira kumta teter ti kat kum ke jing jong kat tu kat ni ki ong ba jin tat lada phi khun bet na ka seng Congress kat ko por jin minta ngatrai pidang long MLA kata ga jing ong le ni jing kren jing pai ba mo ti ka jikli ni ka long ba ka jing wan jing ki ni ki lai ngot ki bethamai ban penya so ila dia hatu kan pen khlani ka seng ka jong phi la ni kan pen tlot Kulishbun Hong Madri, thank you for this gathering bagi adon nak kat ni ki riwan ba. Te naklem jonga ko bat nong kumne. Ba ni ka jingphet seng. Ka defection no. Na ko ka party sakoi party. Kamde ke ka bapla. Pinapet ye ka history kum balawang ba bat scam. Ba hapo Meghalaya nadu menshwa. Ka political history jo ka Meghalaya. Kapatai bat kai yatho ingi ba kala don bon ki khap ba kala don ka jingphet seng kamut ka party defections te dang shen pi dang shu ken mantan arhajar ar khubai khan arngot ki MLA Congress ga jingalam jong Dr Mukul Sangma ngaru ade iwei na pedeng jokito ki khan arngot ki bang ye phet na ka party congress ngirung shaka All India Trinamool Congress te hadien kata ngidang yu isu bade hau neo arhajar arpulai marsendap ka election hau arhajar arpulai bunai April armut ki MLA na ka PDF ki merge ki join sa ka NPP biang mentang yu sai gini ki laingot ki MLA jong ka Congress ki rung sa ka party NPP te this is nothing new tengi sulto ba le se shakmat ro kubaw pastor le seng inang yu issue shakmat ro there may be more defections ndre ka sulong tang kan kani kay ka daw ba ka don ka defection ni hawat ka daw siya ka daw jo ka defection borobor ka julong lada kito nongmihkhmat lane u MLA u bade nakata ka party udon ka daw hangno ka ba so yahap shu bat ka ideology jong ka tu ka party lane usmotho ba ladang ne ha ka party kanwanra jing yalla de bat ye ki constituent chu ban poi sha ka jing job yang ka next election kala ban long de
ke peer pressure para MLA itu ki don lainut songut ba ki pressurize yong ba lada ni de bangin mi no nak ni ke seng bangin late no ka seng ka ba kham he ka ba don ka jing synshar ti kita ki long ka bakta ya ka jing tiplem jong oi pu oi nongmihkhmat ba pun kre ban pet seng ka kta ya ka conscience jo that his conscience forces him or makes him take a decision ba uday ban mi no naka seng ba ujob. Likewise, we saw 3 colleagues jongka MLA jongka Congress ba kidang shumishan. Darap hikli bria iki kay gadaw ba pimi nakani ka party Congress. Kim don daw ba ka party Congress kyong kani ka ideology jongka party kamla ban yalam ini shano in the near future. Kiong de pinakali iba Charles inong kajo iba Celestine inong kajo iba Gabriel inong kita kajo ba inong ba nga ngadon kam development ha ka konsumsi jonga amdei banga room hakani ka party NPP banga yo pisah amdei banga room hakani ka party NPP padon ba penbor ne ba kro Andre na room hakani ka party da ka mon sobha kata kani ka public statement ka ba ki ai ti ba manual kum ban rap na ka iba himai krende ti ong ba kini ki langut imat ya kadon ka ganti ka jingbam smutenat ya kata ka ideology jong ka seng congress kibun ki ba ong na marba at pongot ki MLA ki ban mi na ka seng ban penya so ka we ka seng yo imat kadon ka ha ka congress ka ba pen long ye ki bikin mi na ka seng mo and ki ba bon hi ki keno ba ya ka party leadership ki ba keno ba ya president jong ka seng iba ima Vincent pala tin de ki don ba ki ba ong ba maybe kim kwa ban sha ka opposition kum ba ong ba they want development ki kwa ka constituency jong ki kan ro kan pa ta ka da ki kwa mle chaka ruling PE kum loi ka ni ngan should divide dia ba ong isa matan mai ba sang piang into 2 parts mo kadai bhabi ong mai iba phi ki MLAs ki pet ya ka next election phi kat ba ki nongmihkhmat ba ki leader jong ka state jungi ka jing yu ki jong ki kut tang ha ka next election am te shuk nget be ba ka ni ka state kanum develop lanu mar ka kut ma tang ha next election bi te ki kinthi seng nam ta kai namban job ya ka next election ne banwan ra kata ka development super khat ma phi kong ha ka perthai ka juk bangi im ta ma kamdei ka breach of what should I say what you ong no da ka khasi kamdei ka ba shule kat bamon ka party ba synshar ba u MLA perkhat phi u hapet na kawei ka party sha kawei ka party tambun yo development ha constituency la jong por ba ki smai ki MLA ha ba ki job ek election por ba ki smai ya ka tu ka kam minister ma ki ong iyo ha ka jing smai jong ki ong ba kinum pet siliang yano ru te phina pet pat ya ka development ka balong manta long lada ka dei ka constituency ka bamdei ka constituency jong ka ruling party te ka tu ka constituency mnum yo development lada ka dei ka constituency ka bawan ka ruling party te ya ka tu constituency phin det he lut paro khat te mo ka tau pat ba dei pat ba jong ka Meghalaya paro ko bai pat ba tu di jong paro khat am lada phide nang ni na phide nang tai ru phin ru phongut ki MLA te ki don be am dei bo ong ba don MLA tang sau phongut ar phongut tem don MLA te mo ta ka development jong ka state du ka dei ban let ka dei ban long salon sari paro khat am te ban ong ba kini ki MLA man tam ban shu ong ba ho ki pet chani na mar ba ki yo development da ki wan chani te ka shu pen I ba long kad ki jingphet jungi ken ki ba mo pampat dan ka bor ne gumno kad jingphet jungi bana bar tingi I ka long ka pensai ken te nakaliang ka congress ne nakaliang amna ya karen ka party ni shupet nakaliang kumupat ba ken te kapan I ba pleng ka development hapo jong ka ruling jong ka NPP hi kum ba long menta iju penban ba ki jiet tapi
Shanu ngin warna ka jing mentoy, shanu ngin warna ka jing mentoy. Te hakatu ka dukom te ka penpat sisa kan ya ka synshar ka I like khaddar. to refute here. It is not correct. You'll get your time? No, it's not correct to say that only Namar those por bakimi MLAs who are in the ruling will get development. Namar ki MLA ki ong upkas. Namar pi mentan ki MLA ki ong i pastor ila ong ba syong ha ka jing start jong ki nongmihkhmat. Kiban ki wanra MLA ya kan no ki development in the area. Sir, saya ko pon long ki por No, but bakimi. no, you directly, targeting the party that only the ruling people, ruling MLAs will get development. It's not Ngaku true. aban benrap antara. Come day kata. Ngaku aban benrap antara ada pisah. Ngaku aban benrap. Namar bai ba himaru idon laga jong ka opinion bai ong ba nagabenta ka development iba manuel ru I เป็นภายในก็ตาตินเรย์ง่ายชิมเม็ดกุมนองสองสนองเก๋ก็บจาโมวัดละกะละจุจาเต็งดูก็ลองกระบอมก้อยบอมเขียกระบอมบ่ายากระดิมอยากระดิโมคราซีก็สัญชาติขาดกินี่กิจิงลองกิจิงยาขี้บัดหากนี่ก็จุกมันตาเลยเองกว่าบางทีไปบ้ากินสมทุบางยิมได้ชูบันงบ how ตา MLA นะก็ MLA ก็บอกอุบองบ่namar bang aqua development lekin tiap no seni namar ke history ru kan itu ingi kata ngila ekrana du ko basdang bahaga jela ga jungi kam dei su ko batmai khandai spa nyu phnyo arpu artri ko February ha ga jingelang ga bolong hamadan cricket ke Indira ke prime minister atau ko congress ke ong ya ki MLA jungi hangni baro ba sobha wan ya so no but ke kongres na ke benta ke jing bha jing miat ke jing roy ke jing san ke yo ke kot jong ke jela tinrei down the line san pau snem menta hangnu ke jela ke jungi ke poi in terms of per capita income ide the poorest in the country in terms of human development index we are at the lowest in terms of education we are at the lowest ta nang tam de tang ka congress mo hakini ki kindiat por sa BJP ru kong ai ngi singin synshar hap ai ki ban synshar ki ong mo ba san bor li ong do buram yong san minute ngi na ILP ka pam na long kata nang ta ngin wan ralut ki development boro kata te ka pam na long Pi gumne pastor. ap ngan put bangin ong ba bangin penyeso ya ga jingken tiap seng ba ga development ngathrai kan klumar bat ki paj ba ne kim dei su ban pdiang ini ki kentin ayu aba piang na tu ko parti so bane saya tu ko parti da pimne da pi kwa ban kan tiap seng ngandang appreciate uba adanggo uba resign re-election ngandang appreciate dago buram I pastor mo dago buram I pastor ba I panelist hamne pi kalogum ne nga su thu ba kini ki laingot ki MLA ki ba phet na ka congress ka NPP Omdei baki shupet jendat klem da kenjok tin ya ki nong kersan bat iki leader jongki. Te nganget ba ke ba kini ki laingot MLA ki lale da ka jing tip briu bat ba ka jing khot ha ka jing shai jok partai ber kawei ki lum ya ki nong kersan iki leader ber khot bat ki layo jing bet ba okay ya shakmat. Kata ka long ka jing tip bangayo bat ngada yo snow ba ki lale ya kata ka kam Omdei baki pet ri, omdei baka NPP kalakit bak yaki shano pak sain ka kot, lane siu ka pisa ho kan ni sarung changi. There's no poaching, nothing. Te nang sukwa bang sa kawei, amo si kenten mo sa kata kawei wanga ong ba pi ngadei ban pen scam ba kan ni daka jingrung jong kini ki MLA. Arngut shwa, uba paidang ba Gavin balegirung. Kini salangut balik hirung baki yo I haka leadership jong konrad sama kane ka sarkar jongi kadang kieu dang kieu te namar kata lese kiro ki ko abandon bentar to be part of the government for the benefit of their people. Okay, shukwa belong kendiat mo ha ketu ko pi ong pi ba kini ki laingot ki nongmihkhmat ki la de ban lomi ki nong elam ba ki nong kersan ki jong ki shopping shemi kan ki rai mo Henry kat kum ke jia kren ke jongi bat upat ba jong ki tu ki constituency ru nama ki di ki pat ba ki vote ki om de tang ki tu ki nong elam ki pat ba ha ki ba bon hi na prej ki pen pa ke jing sngo ke kumbui om le jing shayong makim tip ya ka e ke ba ki le ki ong menta
idon iwe kong na pemahati bi ong ngabaru shkat tanga kershan ke kongres handai hadien pede le kemudian nong kadu na gaji kershan long ngam la bas nguthu lada ki ong bakila ya consult ikini ki voters ki jongki la ni ki nong kershan ki jongki in what way ki kalau gumne ke kong sap man subatai fi menta toyathu enga kawei tang shu yo snow ya kata ka khubor ba Gabriel umot ban rung no ha ka NPP kumno the next day ka block congress kala alung kala ajit leader away. You tell me there is something wrong in the Congress party. There is already a faction now in the party. Kaju kalong homesting. There was another leader who came up now in place of Dr. Celestine. Now let the Congress party explain to that. Kalau kami ma'am. So first and foremost, ma'am, day bang ako dokti No, parti. I'm stating facts. I'm sure kaya pendak saya ke bamenem day bang ako dokti parti long nongmihkhmat hi ki ong kumta te bangi join ni kanina mabangi development. Te ngasukuran tang hataka kania ka jongki ken. Tukod no hang tamay kata. Te ya kani ka ba kung baong iser ka ba kisyo osngo nakakana ba iba Gabriel in meet no ka parti te ki change no ik block. Pi ngatharai kiwi political party ru sir kalong kumjo hi kadon ka khaddar mah nongmihkhmat udah way hendak ke party organisation ke dia kawei hi tinggi dan ke blok ngidan ke district ngidan ke IKA haba utu nongmihkhmat ula ayat ladi serum seneng ula penlong meeting hi ki berit habdeng ki perlok jong ula ya thu kita ki khana ba nga dengan mi no namar ba kala dei kumne te nak blok te kala dei hi kan man sim ka rai ka ba Mendai bu kilabe yo kisulong no ngi strip no ika jinglong president jong pi jong ketuk blong ngin ai no yo wai namar ba lada phimi ma pi tangi nginum sha yong ke la di nginum poi ke apa jaka bangim la chuban ki kum matang ya kran ka parti te kong ka parti te ka khaplong kum ta hi am thai ka no political party ru kan khapdan hi te ka organization ka ban yat par kan kanang ba kanum kut shu kan tang how to briu ulidar ma ba menta handing ngin yo kan ki khna ki banuman ki ban khmat ru ka jing don kam ka di ka ta hi ngash kwa clear congress mo menta because ko congress ka party leadership jong ka gadon po Delhi nei ang ki babun ki ba ong ba nakadaw jong kani ka yute kani ka jing ha ban shim ka rai jong kitay nang tay na po Delhi similarly with BJP kakta e kani ka jing alam pade ki nong alam ha kani ka state ka jongi kumangin shu ai nuk samo ki regional parties kim don kam ban consult ki leaders na po Delhi that's why they can take the decision long kam kuloi te ki ong ba ha kani ka jing jaru last time ba ka kimi ki khar armor ki MLA na po Congress ru bat mentalai ngot it seems ka AICC ru kam da idon than kata ka mon bakin intervene lan ki interfere fi ikum noi kani Mendai ba ka AICC kam ju interfere kata de baning kong mo ngi tang ba sulong kalong kum ka unsubatai fi hakarukom ki company ki parti ki batmai ki parti ki banang red ken khamtam ki regional party jungi ki longkum ki start up ken ki banang thamai ki dang kloi ban ki kloi ban decide ki kloi ban yat ki kloi bhai tanat ma ni ka parti kum ka congress ka balarem la shis pa so post nam tam te ka parti kum kata ka don hi ki proses ki bala ki labo te ladangi hab decide ban le ya ke ru khamtam ka ban shu ong no ma ban suspend ni kibrio ne ban le ki decision ki bala kham tam yu bala long MLA ka party congress ho ayangi ki baret kim la khen than de yu bala long MLA kil aya hi ta ka bai ka level te kham tam ki MLA le kham tam te ngi hab ya pentip ken ndi bo am ngi shim decision ngi hab pentip ngi hab shim approval ngi hab kran ngi hab at least pen su tho ki and then kin so ong maki kalong kumno babon sien hi kim ju ong em ki ong be ho kat bang kamon hi nang ni tam sulong ka proses ka ya ta ka kom tim la ban pe sorry ngan chushin bakas na kwa jing shai halor kan ni namar ki ong ba ki babon hi ki ong dei ki ar phong ki MLA do mata ki bami na kaseng congress ki keno ba ka leadership ka jong ka congress apo ka state ka jongi ka jing lam jong i ma Vincent pala Hato ka AICC beli kami kani yo maybe daong uwe u arte tharai yo kamde kum tandai ban daong bubun balang te yo nga shuang mo yo kade kum ta te ka AICC ka ikum noi kani hato beli why is it not taking efforts to maybe introspect but pet yo di shisha ka de na kada ju king nong yalam ne because ngan che tho ipi ki don ki khana ham saya hang ni hang tai ki ba ong ba ima Vincent ia don keti lani so buat lang bad penpat penprai ka seng congress kum kata ka jingkeli Friday bu sanga ke
balik fimi nak kongres kan. Mengarang Kikli na beliau bedang-bedang nak kongres lum lai ban keren na. kan keren. Kita keli na nga dengan sailor kan. Atau kan mesin mo. Tong acupen clarify kata. Kalau ngomni Rynsan pala first and foremost ibad ya kani ka kam presiden mendai ba ong basu elect di mendai bang ya vote mo. Kadika appointment ka bawan be na Delhi. Ma. Te kata ka jing yo appointment jo Rynsan pala banlong presiden ha kani ka parti ru ngathai i sir idang dan man chwa pa congress. Kadon ka jing ya tai ma tu ka por manu banlek manu bamlek. Te let's say na po Delhi hi ki yo i ba Marsentung yo mapala nini no. Absya. Let's say na po Delhi hi kila UE ba kalau don kata ka rif shwa bakin long kalau along toxic teh ke situation kalau along very toxic apa parti kadon ka rif te kidan ki lobby mo prepare te idon iwe lobby ba chu ya kadan no ang ni man chu ong nai ba Charles mo te idon iwe lobby jong ba Rynsan pala te hakita ki lobby artili kat jingphet jong ama let's say ngam bakla ngam no tambak this is my perception kalau lobby jong ba Charles kalau long ba iba Charles ia jan bhabut mukul sangma te kadan kawei ka por ba hak parti kongres ngai i ba ka parti office su kam dai shu te ka kongres bawan ka parti office su kal ade heyeng jong ki leader te ka kongres ka thi ka office kongres bawan ni kal akalam ka go down long ko stok jaka theptiar jaka bola ma jaka bo e kam nya hap shu banom parti te babon hi ki bre ki along align bat ubrio te kadang hi kan jing septing kum ka parti jono rupi teng pi long two people centric kam dam ha te long two personality centric mo te ki kwa kan si ban pair ndian te da pej pat kata ka lobby ka bakhlan na stage po Garo Hills kata ka lobby ka bakhlan pej pat iba Charles kan jing pej jongahi ibri he is very articulate inang bhaban kran isu thu ba tamba imdei ibri bakwa ban tur than sakmat in the sense banile thma than but long ikam long gentleman type kan ikam jai pi tele si hakatu ka por ka congress hi ka UE panban ba ladangi ayu yo mapala ni ka por yo kan wana jim bhan namar ka teng ka shift na Garo Hills sa Khasi Hills sa Garo Hills kum tu kan to la khlan bala gi leader chaliang kwa am pen khlan sa siliang kanidi ka perception jonga te insayo ai mapala ta ka por kan me pej kadi ka parti ka barim kim ju pej ka decision bersu ong batang mentah sisnem arsnem ki pej ba let's say Hasan snem hadien te mentaban ong sisin ba pila ai pat kum president yu way brio kinweng na udwud kinweng na madakas niu na ka baharu kin up behi ka pon na ka simpor te ban evolve te ki ai mapala to ipoi mapala ta kum ong isar kim ya sutanat The cat is out of the bag. te kim ya sutanat te kata ka jing sutanat jong gibreu let's say ki dan ka jing kwa har padeng jong ki ba kim yu ba ka parti kan kiu te pila sutu sabe ki dan ki leader ki bla rangba ki bla shidrahan ki bla das ki bla very experience te ka tu ke experience jong ki kumba phai biang se kata ka jing pej jungi ki politician khamtam ki leader jungi ki ba pej bitang ke next election ki pej ka ba suppose na hadien suppose na hadien ki pej bitang kumno ngan job ke election non te le si ki lap ka jing tieng kan hak tu ko puan amar ba pina supet hi Dr. Mukul ba mapala te kimiala ma pej kman iwe kata te ngi tip dot hi kata tem don kam ban bu ri te Mukul sang ma tu Hi ba Manuel lada ka kongres kadang ne ka claim divide kata mentah ke kongres kadang synshar kata kalau along wishful thinking it's not wishful thinking it's a fact mentah kan for now mentah Lada kadang synshar Delhi kan lada ke Delhi insai koi se kata lada ke AICC kalau pediang ya ke recommendation jongi ki balanglong MLA por ban ai presidentship ya iba Charles ndai ka kongres kandang long intact te ka sulong mentah kan kong te kelayat nyok mo so kelayat nyok kan berkelayat as the present situation yes things has happened kala poi se ka pot ka ba long ngin hab ya phai sa khamat ne phai se dien to mentoi su hi te kum ka parti te ngidang ya pet chen sa khamat ngine yat kum no ngidang yo kwa ban develop new leaders menta ka message ka bayo hinu Rahul Gandhi te long very plain and simple ha jaka ban ya khot bang ki breu ki barem haja kam ni ula dadan sia ki breu ki ba nget long hani habakut ite develop new leaders kan te katakan yangi kan ba very good example te kum bachu ong no VPP pra te kinang ba ban develop tenat
tengiru in hab ya fight hi kata benda ngan if we mention you pra ngan direct kani question sha I babat scam ni te ba kani ka jingphet seng na kawei ka posh kawei pat ka pin do jing kermen no you pat ba you nong kershan cuba mentau ba kershan ka congress ni ba kershan ka NPP lada QE ba ki nong kershan ki jong ki phet no kawei ka seng te obviously makiru ki kim don show ko tu jing shania ha ki tu ki nongmihkhmat ka jong pi ka jing mi jong ka seng ki seng thamai kum ka seng VPP ban ong ba am we are the alternative ni la ban yalam ya pi long ba ki ta ki nong rim ki jong pi ba pi yang hadu kat nu tharai ka VPP kala la ban let's say capitalized on this illusion kawei ka long kum ni khamai por ngan liat mo kawei ka long ba ya kata ka long very clear bentam ba ki pai ba ki ya ka voice of the people kum ka alternative but mahana ni ka result ng MP election phi kala ya thu shai kata but kam don chu ko ka ba re te kawei ya kata kalong ba wat kini ki lai ngut ki MLA ki ba mi menta na ka congress ga NPP ru ngathrai kata ki sku thu ba ka fight ki nang ni sakmat kam ni bat ka yu bat ka debate bat ka BPP but nganong ada pe hang ni kan haga jing sha ka fight hi ka debate congress tang pada ka jingle jong ki nong yalam hi chu ka congress tingam tip su ka e banja hawar cara hufra hendai ka NPP nganong pi hang ni kam da dei san than chu ka fight ber ka NPP ya kata nganong kan dei hi ber ka congress ber ka BPP tang pada ka jingle hi jong ki nong yalam jong ka congress kan pentron chu chu e congress but kan ni ka dei ka lesson ka ba ka congress ka dei ka haban learn te kata ka debat ka alternative ya kata tigi pai ba kala de brai kala de ai ka message ka ba shai ba ka BPP ka de ka alternative nang ni sakmat at least ka khasi jan de hills but ka ik ba don kami ka long bangin rung sa karu hills ta chan ya de mene ka ba pikiran ka kwa ban sim nak e ka ba I ba Himalaya sang plang I keren phi ka wi ka long ba kini ki yong ba kini ki lai ngut ki mi na congress na mar ki I ban ha ka congress kam don chu ka future ye ki ka next election or whatever phi ka wi ka long hang ni ko mai kren mene ban defect le ne ban pet na ka wi ka seng ka de ka normal ha megalia tang ba kemau ba kata ka wi ka long ba normal kam dei moral normal is immoral normal but unethical kata ngi di benong clear but nang ni cek khmat ngi kung gi pai ba immoral you cannot say because it might affect the three personalities we respect them no the word immoral in general should not be specified to the three gentlemen they have come on their own pipi kerong ni nga klen kuno ya pia ka NPP ni klen kuno ya nu tang bang ong ka defection nyim sya kai ka bangi don kam ka syong jingtip lem jong kito laingut no kolong kum ni immoral not from the defectors perspective immoral habangi ken ya ki electors perspective ya ginong jit tena ta kolong ba ngi kum ki pai ba ngim de I hoi I ba kala long normalize khamta mo tu jingi ong ba ha politics samdan permanent friend permanent foe ka tu ngi normalize ya ka immoral politics hi wi ka long ba ka dei ka kamram jongi pai ba kum ya ka ne ngi dei ban penkut ban penkut ya ka ni ka syong ha ti jong ha jong phi jongi pai ba bat ngi dei ban penkut ya ka dei phi ya ka wi ka long ba ha ngi join ha ji sai ya ka no ka party la ngi join politics penlap ba ngi join namar bangi kwa ya ka tu ka ideology ba ngin ya ban kin pi waktu ideology ko komentar balai nga join sa BPP ngam tre ban join ba ki party na mar bangakwa ba ya kan ka ideology jong regionalism ideology of clean politics ngan push forward ban lada nga dang sim ban na kan ka voice of the people party ngan long AA but nang ta lada ka voice of the people party kamla chuan Punjab election ya ngan le chawai te kamut nganong AP kita ki politician ki kimdei ki real leaders they are not real leaders ki opportunist ki real leaders ki kwa ek particular ideology bahkan flourish balada kimla kadi ka failure jong kiru kini ban so thoi kita bahkan dei ka failure ka jong kiru ba kimla ban push ya ka ideology na tarau kam bhai ki ba kinno e ki wei ban e ba kinno e ki wei ka bhai ki ban song yi ka kham don burom na tarau ya ki politician ya ban jot shiki na kata ka perspective ba kan lada ki keno ba ka tu ka party kam la ban dei ing haban keno ye kiru phila le ayu nam ta ka party
Dia kata api ke ngakwa ban kren kan. Di hang ni ya kata ke jingong mana ngiyoi. Banong ba ya kata ngila yo sngau nadu benhakan ni ke MP election. Yo sngau nadu ke MLA election. Ba kumno ka parti ke badan mentah ka bor ka kren. Ke narrative ka set ya kata ka development. Bar kumno ngiru ngiyoi ba menakan ni mars nrung UMLA jong kawei ni constituency kimi kita ngin ai community and rural development ngin ai ke building school ngin ai ke surok pi maskular mani kedai gejing dawa jong MLA ba Charles Malha wan yalang MP wan yalang ki pai ba ngamo hati hayeng jong chief minister nan penchai khendiat ita mo long it's like an allegation for us te long an penchai tang ita ba uba Charles Malha shwa ba unrung wan yalam ki pai ba na mo hati wang ba pe sar ye UCM kini kibriu ki don kam ya ka CNRD block te nda la bishar hang tu hakmat jong kito ulai i ka petition ya ka memorandum of submit tu ong okay lada urung ko NPP na umrung NPP ru ka party jong i ka badan ka jing social need base kan ai be ya ka jing era em ya kata kalau long kum ni mo kam ni ba keren mangi kata ke bagi la ke narrative kalau well established ke narrative ka media ka negative way sama if that ngasai bapa scam la clear sa if lada pi de nong mau hati denial ke undeniable kam long kan area jong pi it would be benefited for you only na em ka we kata balingi keren ru kum kata ka si san mar pi ka we ka long ba kala kata ke narrative kala yat bah kam deiru ba alleged narrative kata ka de ke created narrative manu create ke de ki beri ke badana kabor but ngakan ma seni ya ka to media news actually media news has a source source is different let me just interject mau hati kimlong deserving kat ba ki leader jong ki mau hati kim pat dei bagai NPP kalau Allah nak kumpa news kami PP ko ba tak dawa blog tak chun percaya ngai kan emo yo so tu bakla ki no mau hati mo pe yo ki ong kane kam dei bangin pelong politics ya kane ka blog le ladon kampalat mau hati ka blog ladon kampalat mau hati ka dei ka wei ka konsumsi ka basa hadien hakani ka than jogi mo they now Mahati deserves a lot of attention from the government. They mar kata tahu MLA wan yalam ekipat ba orang ba sobha hi ala ikran hi UCM ban pan ya ka block. Te UCM wong I'll examine this and definitely if it is required we'll give you. Kita bakal ni ani ngan penkut mo ngan penkut ya baro kawei ke jela ka don kami ke development. Yes baro. Maksudsi pada yo kam log sosi bre yo don ki jaka pular blok le sai tam wi mo blok kam de tik ta om so ngan penkut mo kawei ka long kum ni kawei ka long kum ni balai kami ta bat ngakin ma ba mar sendep ki MLA election namar ka don kata ka narrative ka don kata ka cingkran ka cingpen ngau hakipat ba but kawei ka bangidi ban ken ma ko long ba lada ka jot ka surok ada ka sne ko surok ha constituency B na C na D hadu baro enrop hoteli ni de ben kan mau ka de ka jingit kli jong PWD minister yes ngim de ben kan no meliu ka pon ka jana ka bangi siu chu sarkar ni klip ai meli ni ai ya PWD minister I appreciate ya the point I appreciate the scam some kalau ni mo iba bas scam ila kren ya kata kabalong in general kabaong balada kasni ko surok ni that now ngachum percaya kan dia mokong in this last 5 years nadu ba shimti kanika sarkar peniat jong NPP ngadong ifi haka PMGSY R1000 khatpra there were only 700 kilometers of road laid as of today we have 3000 kilometers road laid kata kali ka statistics which is available even in the office anyway through RTI you can get it. Now I'll also tell you yaki rural roads ngala ora kini figures kan dia 2018 we had 1695 kilometers only length of road mo kumalong menta R1000 afusau ngila don sau hajar laispa ngrepusan kilometer ba depshna. This is only one small example I'm giving ba kebadai deserving kiyok baik but ka R1000 sans pa klur baka ai ka finance minister manhakani kadai banshna ban siang ya ki surok hapo ke jelajongi te kata kalong ke ka ba
I just want to tell you small things that we are doing. Antara ngidan kam ban break up. Ngacu ada di jingong. No, it's good. Ba Manuel tang kadian, it's good by ba hima kum iwandu naga parti kepada naga board synshar. Ia tu ingi ki stats, Yes. no statistics. Tinrei kalong general ke statistics tu. Ngidan kam du ban le ga break up. Namar bangimla ban lenru bah kini kamtam kini ki totally ki snam. Kinong song kila long assertive mo. Kila long assertive. Ki di sinong bam lai surok kila yaki ban lai surok. Nanta ki danru katu kat ni we are ki nongmihkhmat ki MLA kini suppose nam ki ba ya kata te ya ki surok ki constituency jung ki pushi. Kum gamal ki ke bam ju lai surok ki dan ki jaka ki bala lai surok mata. I mean ngasu ai ta example tak kadau ngidan kamru ya ke break up which is very important. Kawei ngim dia very important. Ngim dia berklat makan kawei. Haka jingalam jong PWD minister jong iba president. So I must really appreciate his efforts and his capability. Banwanra laki po hajar klur tengka ban siang ini surok. Yes, I agree. Kidang don bun ki surok ni dang dai ban pendap. Te on a priority basis ki MLA ki wanra whether ruling or opposition. Don kalau ngaji kuat ban at ya kata mah. Ngaji at pang diat. Ya kata ke surok ya kini infrastructure. Ya kata pimla pada ban len. Nadu bawan ke sarkar BJP ki kam lay emphasis hi ya infrastructure kam tam kini ki road. Ya kata ngimla ban len but Union Minister of Road and Transport Ukat Kari, he has done ya kata ngimla he has done a wonderful job. Ya thank I appreciate you. But he is a very, very dynamic and different kind of a politician altogether. Pi ukat kari. Dia kata kini infrastructural development kepada PMGSY ru partly ngi happen appreciate hi ka central government tama kui kalong tang ngim ong bade banong ba shubub ke BJP ke le bahai infrastructure ma. Hendak ki don ki wei sector bade ke balong pathetic ru. Ya. Pi ngalong ni kinsa. Ngalong ni kan. Pi India is a federal state. Okay. Kalau be kum hayi hasem lada ukpau ruspa ki khon ki khabyo telada ka economy jo ke India ka grow hadu kata bangila la bandong ba at least it's a 3 trillion economy or whatever and we achieving GDP growth of 6 to 7% even on a bad year to obviously ka pisa te kan khat trickle down here mi ki state kan ngakade te pa penong bangi wan la kerpang bangi na mata ka state jong te kam suya hap kan mar ba ka fam ka labo te kum nu ya hande kum ong ba scam Kumbang babat scam pat ba kidon pat ki union minister ki ba khampet khambnya kumanta ugat kari udan kan ka budget bu su bu khapendut India ba ko mata ka surok ma handai ki jaka bu su thu ba umdan ka man pendut ka pisah sarkar in the sense bu ki private operator bu usim ki toll gate ule baik ketu pisah bu tam pat upli la yo on pen spread kum gitu ita politician se bangidon kam kabar ba Manuel sa iwe tang one small point no iong tang yaki surok. Emo show example ngacu example. Just example. One instance on Nerega. Kan Nerega scheme mo kaba yo yakan ki job card yaki nong kendong jongi. Kato kaba ai yaka jingarap yang menta ki baduk pasuk haki thai nong kendong dai. Dia kato ngal ai tang iwe small figure pila ben modur hau 8,000 khat phra ngiyo tang kubar khandai 1,000 klur. Mentang 8,000 afusau kelak poi khat sau 1,000 lais pa iwe klur. You can imagine. Kata ke family kala hab sir. No, I understand. Puwe hajar kala hab sa sau hajar per family. Tu mo kata ka pisah kala nang kunal chini kata. Kawan jingarap kade banwan. Namar population Bila mentren halor karoi kapar maybe another episode. Yeah. So I just wanted to ask this question about Nerega ne just 1 minute. On Nerega lele hakapor jong BJP government is the worst. Kila de bench sha ya Nerega. But ki statistics ki kran sai kata Meghalaya te kamlong gubna namar kapisa ngiyo. No, Meghalaya Ada kajian national level we ko can an talk kila mentren log in another episode but I want ngashukwa ba ngan kali kani ko gijin kali because kadan ka tu kajin kan ba ang politics is a game of convenience. We convenience chata fi you kale chata. Now I'm going to ask one question ibahi mamo. Ki ang ba kani ka sinjang ka ba kini ki MLA kila shimde kini kila ki MLA ki shim it's a political suicide. Namar ba minta kalong ba kapentron ya ki kum u riu shimed kapentron ro ya ka party kum ka NPP ba ka shim ya kini ki ong ki don quotes.
Mentah apa shim for example hanong ston bat apa sning. Pila doni ba Jason, pila doni ba Macmillan ki ba min hau ar jar puar ki yang naka ki yakun naka NPP. Tementari lawan I Dr. Bom bat I ba Gabriel, syai pada pin kai ke banjai ba je bat I ba Macmillan syai pin berat dia ki pada. See Kong, I like the way that you are already looking at the future mo. Kaya kebanjia and all that. Ndre ngan syue tu fi tangkat ni. Syua bangin pediang ye kini kilaingut. Kaladon ke jingelang bat ki existing office bearers jong ki respective constituency. Hapo long stoy ngilai syong lang bat ba Macmillan bat ba Gabriel lai penia sotu lang lai don ke jingya kublekti. Ha sning lai don sap ngan pendat itamo. Ha sning lai le kumju amo hatiru ngilai le kumju. Kata syua ngala jubab ya khat. They bapinong ba ki they have made a political suicide dengan ngatong ba labaklah syai kata ke kentien political suicide cannot be accepted. Why? Because the glada one uba bantedor singi uba Gavin, is it political suicide? Glada one uba Charles, is it a political suicide? It is up to them. They are individual MLAs in our party. Now they have to work hard in their own areas. Kata kawei. Nangta, what will happen to us is ka political base jongi kan dang yar kan dang bun. So tu, balai ngan oi kata ba glada uba Jason ba don lupa nyu hajar bot hangtai. Oh sorry, ba Jason don lupa nyu hajar bot. Tu undawan so Dr. Bom ula wan yalam em ya kibriu ki bawan bat ki bomwan de kilale. Ndre kata ka daw ngaong ka political base jong ka party kandang he kandang yar. This is what I mean to say. Plus, we bring in good quality leaders inside. Cuba menta one Dr. Bom. Dr. Bom is a very revered senior politician. Te kum kita gibri la de kirung ka party jongi kawanra ka penkiu ya ka party jongi namar ngi don kam. Every party requires good leaders. Tu kemudian penting kenapa kanum don kata ke infighting. Kemudian penting kenapa maybe le syai uba je ukwa ban yakun election ula ban mi nak naka. Kong, I think we should not preempt or look into it because politics changes on a daily basis. Tementa lada ngilai ong ba ngilai kublekti menta will work into that. We will work into that. Namar kan don hi ka combination permutations hangno but nginya accommodate ya kata ka jing angnot jongki but ka jing duna but ka jing don kam jongki kata ka syong ka jing start jongki no yalam jongki. Okay, babas kami shwa bangin push ke closing remark neng aku agak ke jikti napi ketu ke anti defection law ke badan haga ke jela ke jangi hadu ka no ketu ke trikam but hadu ka nungut ki MLA ki blangat haga ni kaan. Pi so far hamigalia jingi pajudan bangat kan anti defection law no duba implement ya ka na duba syah hadu mentar padon weiru te katu hoi pen lalap ha ka ki ke Maharashtra kidang ya fight ba hatu kan anti defection law kan apply ya ka party ne tang ya katu ki MLAs ti katu kin saya decide mo ti berang mentahi iba baro khot ka biang ka ya bet te kadai tang ki pai ba. Are there any lapses in the law itself? So far, the lapses in the law, kawei hi kaba pila ko aban klan chuchu ikan ni, stang menong by no merger, as simple as that. Kalau bala piko aban defect party, defect from the next election. Stang atai. Kidon ki bala ale survey Meghalaya Legislative Assembly between 1988 to 2009. Ki Shamba Meghalaya le tang we ubri rola ban penki ya perthai bro we got ulat na disqualification. Actually anti defection law kal danru ke positive aspect ka ba ka protect ru ya ke principal defection. You know tang ba hadu menta ka bon ka abuse long ki sule la le mon long le mon. Okay. Tinggal ayo sawi gitu ki jing kren ki jing ai jing mod but kita ki jing pen kesan jong ki nongmihkhmat ki ni ki seng berpair but mentangin sengap naki ya kata closing remark but ka ka baki ban ong ban pentik na ba kan ni ka synshar khaddar ka san hima sima but ka synshar pai ba hi ka jela jongi kan long ka bayai ne but kan long ba upai ba unang don kata ka jing kershan dan ka jing shania hakini ki seng san perthai ki jongi haki nongmihkhmat ki jongi kumnu fin pentik nai kata ba manual so bening kong kat jing su thu jong a hi
ngarai ke old school of thought ma kata kom perkhat perdan ke ba mandai manthai kala de man kut nang ni syakmat ke jingkerman jonga hi de ban mi shu ki leader ki ba kham khana kin mi shu ki leader ki ba e chi sai ka jai ban reu pat be ki ba kwa ban kentiu yang hi ba dok khat ngangai ba kat nang mi usnam ki khana jongi khasi ngila nang ya start ngila nang ya nang te ba bon hi pat ki khana wadda kita anang bania tainia kita suthu bahai ki kim panno pilih wan syakmat te ki de wan syakmat ndai ba nong man yang election ndai shu wan syakmat long sensitive ke politics namar ke politics ka decide de ba khat ka decide ka bam ka di ka decide ka jingli school ka decide ka perkhat ka perdan ka decide lot mi syakmat khnang ba numdan shu kan ki didar ki ban shushim advantage numdan shu kan ki didar ki ba shuan pengop ya phi wat hasnong he ngapai wat ki nong kondong ru ka beding kong e ngakwa ka di ban long bet tang ka ta shwahi beding kong e bangi kwa ban pen klan ndai ba non pen klan ka parti ne pen klan ka politics jong Meghalaya ka tu ka anti defection law kong bong isar ru ngi na ka parti de ngi la seriously matang ila epej bangin shim legal action yikini ki politician ndai ba ong ban job ne ban rem ndai nang ni syakmat ngi hapเป็นอีแต่ขนุกซากบันกองแอะบัพิมได้ชุกันมาชุสุกแอะแต่ก็มองอิสรามันตันสุกปลัดแต่พวกเมฆาลามันกินที่กันเฉพาะพิมันแต่ละดอนกัมฮีเวนี่บันชูอันนี้ขังเลนตียากีเป็นแอะยากีหินเดียนเป็ดกันมาร์งีดอนฮีกับเคสกับบักคำคลั่นฮีกันนี่กันตีมันตากันกับคอมเพลตจงกี้มาร์งีรูปงี้ละอะไรอย่างสมดีงี้ละกับตัวกับแบล็กบุ๊กงี้ละเบียงหลุดแต่ก็จึงถอดเราค่อยมันโนงี้สับเม็ดกี่ก้อนจงงี้เบียงหลุดแต่ว่าเราสปีกเกอร์วงดักไว้กับเตียนรุ่มเลยเห็นได้กับก้อนกระลาเปล่าTiga saya pek kemno kalong itu ro. Babat skem hadu kat nungi don kami kata ka democracy or synshar pai ba ka ba klanji sha kumongi ong mene ba unlike other states like Nagaland that doesn't have a strong opposition. I believe Nagaland ni kamdani opposition. So in a state like Meghalaya ka ba minta ka opposition ka number of members in the opposition class dang dunar ke ka posh ko pa kumno vin bitiknai kum ka VPP ka bran minta ka liang persha kumno vin bitikna ba pinyang skem sha ka nonglem. Pi ka uhi ka long ba ya ka BVP fenong nam kata kecing kata artian jong pi kam dei bandon namar bangi yang scam ba ban ngin ya yang scam namar ngi long ideological committed pi ka long ba na ta da ko ka BVP ngim kwa hiru ban wan khot ya kita ki mercenary politicians ke mangala banong ba kat syaba kamyo nong syata ngi mung kwa ita ki politicians ki kwa ki politicians ki badon ko nong rim bat ki ba yang scam ko nong rim bat ki ban yarap ya kata nong rim bakan ya syakmat kata ki politicians ke bangi kwa ban mi ban ta kada ngi pen mi na po ka parti om bangi wanra na ki we ki parti syaka parti jungi ngim nget ya kata ka judge politics de kumba pen ya pe hi menta ka NPP hi ka dei ka mercenary political party kabasyu krong kering lut kat nong badan mendek ya ke NPP bat penlap bakani ke penpau baka parti kamdon ya kata ke jingklan kamdon contribution ngila banong ha ka politics kamdon contribution namar ba ideologically kamdon even offer ya ka state jungi kam dei ka alternative ka long bet simply bet ka long a bunch of people desiring for power kabaki kwa ai ka bor kan te kawei ka bangi kwa ban penting kana ba ka politics kan long ka ba klan ka synshar pai ba mo democracy kan long ba klan pi kawei ka long bangi don kam ya ka strong opposition ka Meghalaya ka don ka history jong ka weak opposition na do man chwa ka ma hapor jong badang long chief minister sima rak ru ka long very weak opposition to ka por ka badon ka weak opposition pi dei man kan mau ba ka government can remain on check absolute power corrupts and absolute power corrupts absolutely na kadang we don't come opposition haba lot opposition ni dei bentip ba ngin don ka government ka ba tends to corrupt pi kita kalau nomor pembentan becek chu nomor kadai kita ka ayu but hang ni pinlam kan ni ka peculiar situation jong ka Meghalaya namar bangim don opposition baro saya kata kimi ki pressure groups kabar pelap ke jela jongi kalong bakal along after election ni hadien ki election ka political space jong ka opposition ki shim ki pressure groups kan ni kam dei ban long namar bang di dei ban don daki strong opposition inside and outside the assembly pastor ma pidi kho jong to kam Meghalaya that believes in accountability and transparency in dei ti kumno pi sngo hagani ke jogo menta hadok
ke ba ke jelag dan kam ni ke ba ke ni ke politics ha ke meglaya ke sain hima sima ha ke jelag ji dan kam ban petikna ba ke synshar ke khaddar ke ya baik ya niti si kumba keren penkut mo in the context of our discussion mo ke bangi keren menta ke long ha ke jing ye ken tiap seng ti kani ke lam ye ke jingmut ke jonga seki artli ki jing sisa ni dei ke state ke berit no doubt ke bangi nang haban sania bun ki but sakawai ke jing sha ke baya pening bagata ke long man penon kam ke tin paran ke dependency syndrome but ni dei ke jela ke bating mahai ke Delhi ke sarkar PCLC ke beningkong ke kut no tang ha ke snem khat khandai spa anyo punrio namar bagi ong ba ngidei bania jan ba ka kongres ka nguit no ka kongres nang ta ka wan ke sarkar janata khat khandai spa anyo punyo ke tu le ke suan sipor ha kata ka por ulayaki ki ong ba ngidei ban ya jan ba ka sarkar janata I kumba don ka tu ka ni badei ban ya so no sendon minta kawan ke juk thamai ka don ke BJP kaniru tamangam tip katnu kan shan kani ka kenro ga bayada ya ga jing tunru jong ke BJP ga jela ga jong indrei ngampla lada ga BJP ru ha ga next time kan nguj dia baro ti menta ga boburami ba hima ki pajba ti ki kren ki ong ga BJP te ka nguj ning ba ga NPP long kata ba ki kren ki pajba mo ti ka kongres baro ki phet na kongres ngimla ban ni ki jisa nomor kam don AA su Delhi da kadang don Delhi ni baru dang ya kongres lut mo ti ka ba ngila ban irkin rei ka bang kwa banong nga kentui la din ning kong kumu nong song snong bat nga kenturu ya kita ngakwa kumbo ong iban Manuel ba kini join sa ka electoral politics ki fresh faces henry ka challenge kan lanu ngin pendekut ya kini ka salentem ya kini ka cycle ka bangi ho ni hamban depend ha ka Delhi tangba ni ketugas sindrom je bangi ting baro mundur pi mentang wan sausan mut na Delhi nong pimdon bat ni ka jela ka jong pi ngin e lingkrang long se kata ngila benon malai se kata ngimla dalele kata kan dei ka biggest challenge for the future of our state ka lawai jong ka jela ka jong ka long bangila ban pen ban ot lingkhot lingkhai no ya ka ni ka dependency syndrome ka ni ka cycle Kiju ki brio ki bakran ko menta ong se du long prime minister Rahul baro ki nyelek mani Rahul kata ti sa fact beleng ni tinrei om sim la sandur ya gari India kum ta hawe individual harngot ki individual ho ikaladan ko por baki ong India is Indira tinrei mentar ki ong har Modi kamdi man long kum ta em ka constitution iba bas kam ni mo professor jong ka political science ila ban ni batai yi ka federal system Lada doni baka Meghalaya kan contribute. Ada ban challenge Delhi, but ke BBP menta ka don ya ka UMP. Lingba iba bat skam kan tu UMP jong ka BBP menta udai ban yalam lenti yengi ban challenge ba ngidei ban maintain ya ka federal structure jong gari India bro ko bai. But ngin buram ya ka constitution. Tiba hima kum ki eki sinjam ki ba ka NPP kan shim ba pin to build that trust ban yo ek ta jing shanya ba ka jing kershan jong pai ba nang ni shkmat pi kong ar hajar ar pulai ke election ngi yo ar phung riu MLA naka ar phung riu ngi kiu ar phupra naka ar phupra mantang ngi kiu lai phuwei kata itself ka kren shai ka jing shanya jong ki lai phuwei ngot ki MLA Bat lai phuwei ngut ki MLA kamut katno hajar ngut ki brio ki badon bat kita ki MLA lai phuwei te we are stable ngilong stable bha ngilong committed bang in shakri hok ya ka state ka party jongi kan pej ba uduk usuk baro kinyo ya ka benta jong ka development ha ka jingalam jong Konrad sangma ka jingalam jong o ba Preston Tinsong ngi sutu ngi soto bakidon ke challenges shakmat jongi we understand ba ka challenge jongi ka day bangin penyo ya ka development om day tang hasor wat sa kitain dong kendong ru kumjo te namar kata kadaw ngi sngo ba da ka jingwan jongi ni ki MLA bat ngi poi hadu ka life way banging
Kemilanti balik saya kisih banwan kat lepoi tu arfu prayo ngindang poi syuk-syuk syakmat. Mah, yo andang yo syuk-syuk saki wei MLA. Kumaong i babat scam ngan syu. Jubab kandiat ya ka jingkeno jong i bangilong mercenaries mo. Te kato ka kentien mercenary tharai it's not acceptable to us because ka jingwan jong ki parlok ki ban kawei ki seng ki barung ka party jong i. Kadai da ka mon so bha jong ki te lese ki song thu ba ialah ke jing jong ki haki constituency jong ki ngim dai we are nobody hang ne bangin batai ya ke jing jong mau hati ban batai jing jong MLA Nongstein ban batai ke jing jong MLA Umsning de utrai jong ka constituency lese kham ti ba ma ya ki jing ke ga dau ba umi na kata ka seng ka ba ula don ta kisnem ndrei don kadau lese te mentang in chu kentho kita bangin chu benya ki bakidei gi bawan ban yo jing mentoi lane ba ka party NPP kadei the poaching party lane kadei mercenaries. I think in the democracy that we are in it is acceptable ki barung bami ki babon mo te namar kata kadau tang kawei kadon ka kentien bang aku aman ong shwa mangin penkut ba ka party NPP ka synshar hok bat kan synshar bah ya ka state jongi bat ya ki duk ki suk baro kumba pilai ya ki program ki ba pher bangi don ya ki youth ngi don ya ki khon samlai don ya ki longkmi ki don kumta ter every government would like to give the best to its own people lasai jia ka BPP ka wan ka sarkar yes they will also try their best to serve the people. Te belengin shu bishni kita. Lasai la ka BPP ka khro ki NPP bandrung sa ka BPP kataro mlatip mo. Mlatip. Te hangta baden onggum no baden mercenaries. Te tang ita kentin kuble shibun komifi. Kuble shibun. Te ketua kerja keren ke long ke besngu tenat ke kibun ki points dan ki benta ki bagidang ngidang sa banyak keren hendai nak kadau jong ke jing duna ke pol ngin bansi bagi hapen kod ong ni but kat kum ke jing keren ke jong i ke jong ki ni ki nong yalam ki ni ki panelist ki jong i shemba kat kum ke jing ong ji ba manual ke long bangi dan kamar pin klani ke politics ha ke jela ke jong i yin ka banyak khot bat banyak aware ya ki khun samlai ki jong i bikin nongmihkhmat bikin shem ya kata ke lingkor kum kita ki nong yalam ha ka kam sain hima sima kumjuri babat scam ikran halor ke jingdan kam bangin don ya kita ki principle bagi kita ki nong yalam ki badon shisha kata ke jingkit clear bagi badon ki brio ki belong committed but ki ba yang ha ke nong rem ke scam kumjuri i pastor pertu ikran halor ka jinglong jong ke ni ka synshar pajba ha ke jela ke jongi ha ke bangi don ya kata ka piong ke dependency syndrome ke kumnu ngila ban lat no kata ka shalantem kumnu bangila ban pendekut ya kata ke traditional ke pattern ke bangi duk mentangi ya ba iong ru bangi dan kam ban ra kata ki kum ong ki ki behat ki nak maju i bangi dan kam ki nong yalam ki batip shisha bagi bayang scam shisha ke norem ki jengki bat kumjuru ke NPP na kaliang ju i ba hima ila ong ba kumnu ba ke NPP ka don shisha kita ki nong yalam ki ba kit clear ki ba synshar hok na ka benta ka bha ka miat jong upat ba jong ka ni ka jela ke jongi te lingba kani ka program ke jongi ngakerpat iki nongpet ki audience ki jongi la da pidon ke nu jingkeli la niki nu jing ai jingbot pila ban tho eki ha ka comment section hapo but nginyele ban ai ki jibab jong ki jingkeli ki jong pi da ke bangia ngia kren ye kini kin panelist ki jongi la da pidon ke nu ki jingkeli ka benta each one of them nila ban yo ka jing ka jubab naki te parlok kato ngila poy syapakut jangan ni ke program ke jongi ba ku aban ai kublay yang sashi sin yakin ki panelist ki jongi iba manual iba pat scam i pastor kersoi bor pertu ba iba himalaya shang pliang i ke jing plat por ke jong pi banyak don beta bangi ke ni ke program banyak keren halor ke ni ke jinglong jingman jong ka sain hima sima ba synshar khaddar ke jela ke jongi ba ni scam ba ki pat baru kila yo ki jing bam shai ke jong pi ngai ba ki at least kila yo hi kat tu kat ni ki jubab ki ai jembut ki jongki te tak hadung ini kenduk beng mat pi kawei pat kapor ngadi ban ki tiu mauri na ka bentau forefront media kublai kapor jong pi baro